Kani kedai ko All India Radio Shillong ko khubor ban Puledo Richmond Kharlukhi. Kimat bakong san jong ko khubor matagastep. La rakhe ya ka Diwali da ka jingshit ram hakelengari hinen kesngi. Ha Meghalaya san puengut ki breu ke liyo thamai ka jingpang COVID-19 hinen kesngi. Ba la rakhe ka All India Cooperative Week ka ban repunyo ha Shillong hinen kesngi. Ka khubor ka babnya. Menteri Rang Badu Kariu Narendra Modi hinin kesngi ular rakhe ke Diwali bat ki sipai ha ka Longewala Post ha ka District Jaisalmer ha ka Jila Rajasthan. Ha bakran ki sipai ha ka ne jing rakhe Menteri Rang Badu ulong ba ka India ka sngo sarong ya la ki sipai ki beada ya kari. Ulong ru ba ka jing shlur jengki kalawan ra jing job haman la ki jing e la kalong halor kilom makasang ha ki rishyap ki khlau barben ne ha ki duriau. Habai ku blay ke jingdan lade jeng ki longgi yang ki sipai Menteri Rang Badu ulong ba ke jing rakhe jeng u ke Diwali kalong ke Bapura tang haba urakhe yaka bat ki sipai yaka Diwali la rakhe hakaleng kari hinen kesngi da ke jing shirham Presiden kari Vice President kari bat Menteri Rang Badu kari kilapha ke jing ku blay jeng ki shikibrio ha ukurwo jeng Presiden Ramnath Kovind ulong ba ke ne ke jing rakhe kawan ra ke jing sngoyet long kawai bat kemense melong shipara hakari Shosho ulong bagi Diwali kedai kejing rakhe jong kejing le khoj kumta kedai banlat na kejing penjak lea ya kemariang kilat bat ki Menteri Rang Ba jong ki jela bapher hakathan chitelam mingi kila ai kublei ki breu ha kedai kejing rakhe Menteri Rang Ba ke jela Meghalaya Konrad Kongkal Sangma ula penpau kejing kermen ba ke Diwali kan man ra abyang ya kejing shongsuk bat kejing esungho jing mud ha ke jela Ha Meghalaya argot ki breu ki badan yuk nyang jingpang COVID-19 kila khlat no hanen kesngi ha ka district West Garo Hills bada kini ka jingdan ki baklat baro kalong shispa ngut lethu ki kubor na ka Directorate of Health Services sanfu engut ki breu pat kili othamai kene ka jingpang bad ki breu ki badang dan yuk nyang jingpang hadu mentah ha ka jela kilong 6000 khat sau ngut hendreu pulai ngut pat ki breu kila koit hanen kesngi Ha Manipur sangut ki breu ki badan yuk nyang jingpang COVID-19 kila klat nin kesngi badda kini ka jingdan ki baklat baro kalong arspa khat prangut arspa khat wengut pat kiliyo thamai kene ki jingpang nin kesngi shispa khandai pongut kila lait na ki jaka sumar ki breu ki badang dan yuk nyang jingpang hadu mentah ha jela Manipur ki dan lai hajar prapusaungut Ha Nagaland shispa khat arngut kiliyo thamai kene ki jingpang nin kesngi kat balai pongut pat kila kot ki badang don yunu kunyang jingpang hadu mentah Nagaland ki don praspa sangut namar ka jingkiyo ha ka jingdon ki bayo ka jingpang COVID-19 bat ka jing bombut ki breu ya ki jing betha baneda na ka jingpang COVID-19 ka sarkar Nagaland kala ai bor ki kenhon badai khmi bandan kunai ki nong shong shnong ki bapen khenyi ki ni ki jing betha ha ki jaka pat ba Kini ki kenhon ki kenthop ki District Task Force ki Borsen Sharchnong ki Pulit Bananduk ke Kerdan ASI Shajrong bat ki Assistant Road Safety and Enforcement Inspector. Ka jingdan ki bakot na ka jingpang COVID-19 he India kala kiyo siya ka khandai pulai point not san na ka shispa. Palat sa punyo hajar ngut ki breu ki lakot nen kesngi. Ki badang doni unuk kunyang jingpang hadu mentah kari India ki don saulak prapo hajar ngut. Katanat kakut kakya akalaong ba kajing pentre kam ya karukom belatip kum ka tes wat bat sumar kalalam sya kajing kiyo jong kajing don ki bakot bat kajing duna ha kajing don ki bayap kajing don ki bayap na kane kajing pang ha India kaduna ba bat kalong iway point sau hinyo na kashispa kajing lekmen Wangala ba pendankam ya shispa teliki ksing kalakut no da kajing shirham ha Wangala Adam Chibragre hajantura nen kesngi speaker ke yang dorbar thawan ke jela Meghalaya uba amet ba lengdo ulalong ukongsan ulero ikilat balashim dikinong penyat banjit ikene ke jaka ban penlong ikene ke jingshat na kebenta ke jing bah ki breu ke rilom garo shosho ulong ba kene ke jing le kemen kan penne ya kalariti jong ki garo na kebenta ki pateng banangwan ulero ru ikinong penyat ki balabut renti iki jing betha baneda na ke jing sapriang ke jing pang COVID-19 Laju penlong ya kejing syat Wangala hadian ka ayom ot. Kani ko kubor kawan Chapi nak All India Radio Shillong. Laitli kejing blian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kejing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut penjingai iway na iway pan. Habay dan lang haju
Sait bahaya kikti bat beta bahaya ka kemat bat le kita bunsin. Tu ngine trelang bani le persya ya kejingpang COVID-19. Na ke Shillong Station jong All India Radio ngine beteng biang ya ke Kubor. Assistant Registrar ka Cooperative Societies East Khasi Hills serengkat ke jinge trelang bat ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited Shillong kilarakhe ke All India Cooperative Week ban rupunyau henen kesngi. Habakrana ke jingyalang ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills ikong Isa Wanda lalu ilaban halor ke jingyalap Menteri Rang Bado ya ke Atma Nirbhar Bharat da ke jinget bagane ke jing'e bakari ke kendo menta na ke jingpang COVID-19 kan kela ka kabu ke bakrau. Ila kedua bagi Cooperative Society kela kershan ratba ya ke jingtre jong ke sorkar pada jingyarap syakiba syam jenjar hak emlang salang. Dr. M. Chuba Au ubade Vice President ka BJP Hakari ubade Presiden Barem ka BJP Nagaland ula syathung kum ubade khmi ya ka BJP Meghalaya ka BJP Meghalaya kala pediang sngobhai Dr. M. Chuba Au bat ka khmi lenti bagaseng kan nangkiu hapo ka jing khmi jong hapo ka jing khmi jong ka BJP Meghalaya kala ong ba kanra ka khubor jong ki kampen roish ki breu bat ban penlong ya ka jela ka balaj na ki kambam sap ka BJP Meghalaya kal penpau ke jing sngongo yo nalen koli ubala ai ke jing shakri ya ke jela baro shikata ka Border Security Force BSF ka bakhmi bat pahara ya ke jaka kapot ke India bat Bangladesh ba sauspa saupulai kilometer ha Meghalaya kal penti kenai kinong shongshnong ke jela ba ka jaka kapot kalong ke basngan hapo ke jing khmi jongki ki kubor na ka BSF Meghalaya Frontier ki atho baki sipai BSF ki pahara bet bro at pesau kunta banyada ya kari henen gasni ki sipai ka BSF ki rakhe ke Diwali ha ka kut jongki bat ha ka jaka khapot bat bonaki kimshim la yo lat banlet chalayeng namar jong ka klam COVID-19 Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ulale aburam ya Menteri Rang Bado bandengkong e jong kari Pandit Jawaharlal Nehru ha ka sngi jong henen gasni ya kene kesni kha Pandit Jawaharlal Nehru la rakhe kum kesni buram mi khna ne ka Children's Day kari baro ko we kal kan mau buram ya kesni kha Jawaharlal Nehru Hashilong bat kiwe ke jaka manla ka snem la jurakhe ya ka Children's Day da ka jingshit reham haki school bat kiwe ke jaka Nrai namar ka jingwan nan shop ka klam COVID-19 menta ka snem amsham layo ban rakhe kum majulong haki we ki snem ki balale Don pat ki skol ki bala syur rakhe leng ba ke internet ya ka Children's Day. Don ki bala penkre ki program kum ki jingkren, ki jingrwai bat ki jingshat bat la syupeni ye kine online. Jumai bapoy san point R ho Richter scale ula kenyo hakikat to kani ki benta ka than chite lamingi henen gasngi ha kapor RR phaujan mit. Kat kum ki khubor na ka National Center for Seismology uneu jumai ula khanyo ha ka jingjelio balai pau kilometer bat ula khe ha Myanmar ha Bihar ki MLA bala shajet thamai jong ke NDA kine kendo menta kasngi banjit yo nong yalam ki MLA bat ki nong yalam na ki South li ki seng badan ha ke NDA bakenthop ya ke JDU ka BJP ka Hindustani Awam Morcha bat ka Vikashil Insan Party kine kendo ha patna banekren halor ka jingthau ya ke sarkar bathamai onekren ru ikit khot bandon ha ka kunhun menteri bat ukur tong banlong speaker ha ke yang dorbar thawan ondala dap kene ke jingelang kin selaj ai da ke jingtho ashaulat kini ki South li ki seng jong ke NDA rengkat bat uwe ukur tong klem seng kila don lupa shispa arpun rungut ha ke yang dorbar ba arspa sapulai ngut kidkhot ha ka wai pat kaliang ulat ke jela Bihar Phagu Chauhan ulapen kut no ya ke yang dorbar thawan ba khan reu jong ke jela ban plelat ya ke jing thau ya ke sarkar bathamai ulat ula pediang ru ya ke jing en okam Nitish Kumar bat ki menteri jong bat ulong ya ki ban khmi shwa shipor gi tanat bagi juped hadu ban thau ya ke sarkar bathamai Bat katto ko kubor kalakot akan nega step kabalawan shapi nak All India Radio Shillong. Ngipen kan mau ipi kinong ngap baha kapor prabajeng ine so baga Delhi Station nak benta ka kubor ha kaktin Hindi kaban bod ka kubor ha kaktin Pareng ha kapor prashteng. Ha kapor khandai baje nak nega station penio ka kubor nak than chite lamingi ha kaktin Pareng. Kapor menta kalada praduna san minute.